Kumshi benta ban Rakhe kerpang ya ka Lyngkhuh dap arpo Snem ka jingyat lenti ka Seng Samla Mawlai Pyllun ha ka jing shakri ka thai Mawlai barok away kala penlong da ki jingya lek kai ba pher da ka basdang menta ka sngi khat phra tarik no pra 8,000 arpusan bat an penkut ha ka arpulai tarik la lengkot 8,000 arpu hunrio yakni ka jing sedang lapli perda da uba Nobaria Slingdo Assistant Chief Engineer PWD lembat ka jingya don lang kinong yalam ka SSMP kilong kumilong pa lembat ki Samla ka thai Mawlai haba ajing kran na kalyang ukong san ulaong ba ka jingle ka Seng Samla na ka penlong yakini ki jingle kai kalong ka badan kam shisha bat day ban yaro bat kitbok yaki nalor kata ulaong bahai ki jingya lenti jang ka Seng Samla hakini ki khat khandai Snem baladam kalaya kendu ki jing babun jat ki bala khanglat ban pen urlong yaki jing thmu jongki henrei kini ki jing kim day ka jing kut lat ni ka jing khang lenti yaki ula penkut. Kalau kajing ya kersan lang ibai mangi na police station bat na phi jonggi Samla Shillong ki ngamdan sibon man keren ai henrai nga pau tang kajing sngaw ngo bat dokumen ya ka Shillong Mawlai baro gawai ba kalapan kha ya gawai na ga unit ne ketendong trekam apa ka Shillong ya ka ne ka Seng Samla Mawlai Pyllun bat kajing ya lenti jangka arpeu Snem kalau ngebas ngau tenak do kata-kata dangi kenmau dangi pek ki khon jangi ki baldap arpeu Snem karta pinyo i baglang salit ada ikan thai na sinrang ro ya kejo kurkom kajing tap arpeu Snem yang kaseng kalang kalapni kalapan pau sak Shillong sak gibreu baro bagas Seng kala rangba kala khlan kala strong ilang ladon dagi muscle ada yubreu lami ki terpeng bahe iskatnat ya kata bat ki binti ba nang neis bat ngini trekam hagubun gimanta man swang adon traffic namdi kendok kam than bat phi namar ngia trelang batang bat traffic bat ki traffic issues kup to gomle henrai mentang gidan pok ga crime ni dan pok ka PS kindan sibon kijing yirap baginan kam na phi di yaki ai kijing yirap trai ngin se song pat la ka jong pat ga benta bat phi ngin sakhot di phi le phin sakhot inga ngin song kerpang pat nta henrai namta ka ni kesngi ngapan pawai tang kijing sngo kemen jonga banga yo benta ban don lang bat phi but ai ba ublai unang ai phi ki nong yaram ya kajing start ya kembet ka bakhlan ka bakoi ka bakhya but ya kajing ket bok kirwang bom ai kajing kerku na lor nang tei ba phin yai trelun ni ki kam nyong phi hagis ni ki por ki bansuan but ka snong kan yo kajing mentoi sibone lang nyong phi ngam dan sai ban pang naman nyimla ban ab bagi breu na bar kin wan kin yarab ini nyah berab hi damanga da mafi yang ayah fihi. Nampak ni apa perkara ke future ke pun kita jungi ke persa ke habret. Tak kur kejat kejabri fi berokoi. Nampak tangi polis ngimla. Ni bila te bihi morok ngilong baik keman pawa jungi ke duna pelan. Ngimla ban patrolling each and every corner jong kanu no ka jaga bengi bad in charge. Te day lang ba jing tre kam lang bat ki nong kit kam Shillong ki sang balang bo fer kilong kame kilong pa ki habaret ngim dan kam begin ni le re lang bangi ngi dan kam tang ke information just one information sar hang ta ka ja kum ta pek ilong suspicious gitu ngin de hi ni ya ka badan kam namadan ki brief new teng lada phi mi akhmar teng gi bu shon no ya ki brief Shillong no ki type ke Khuborjylla jingmaru khamtami ki habaret nata kada kanu suatang information just one phone call the rest ngin le mungi bat kini girang ba ki badan ki jingkit kha ya ka Shillong thau te perbadan mangaru usi sistem tam ngadang kwa hi man Shillong ngadang ong isaro alis la dai ma shong alis arslam shuang ne tambai salo em ladan kam kerke te ni habdan kam reshuffle kendiat te menta ngaladan hang teh po sadar police station teh po meran he ka bangiran dap longshen how benai september nang tangidan ruk wi kijingalang ka bahe hang ni hapo pom kini ki artli kijingalang kilong ban kersil thia ek sno Mawlai bangi dei ban tri sistem ban wara ek sung san hapo snong po thau ladak barok ngisi mentalang ban kentiu ek snong ka thau kata ban wara ek sung san kata hi gede ke bosok tenat ya ka wei pokoi ka longgi yang hapo ka snong Mawlai ka jingalang ki artli kijingalang ki bahe ka bang ladap pelong hang ni ki artli ki jaka ngaso ba de jingjok ko bakrau
nama day lembak ke jing trace tom ke jong ki dekat nang kit kam jong sang sama senang uper day ke jing ai ke ti kemon ke ti ke diang jong ki seng kan thai jong ki ki nang yalam senang nang ta ki pai ba na du ki hep ki beret ki samla ki long ki long pa ngilala banwara itu jelang ke bahe nga ang kat kum khubor ke bang yo sngo kalong ba ngiyo sngo ba khubor ke ba kalong ba snong Mawlai mentaki kam sniu kam sme kalahir banyak compare bad haki di por ke balai day nem day na kata de ngangai bai usi badan hang ni iba isar herwan iba hak tu kapor ma kapakadan ke tu jelang ila phone yang ai ong yo le si kami penban ke ke basni yo le si kadang ke jinge bom sedang ya kinong le kam snio nga ong isar ngarang keren ka hak tu jinge keren baka ngong la de kam ban bom hab bom bai ya kini ki bril nama ki basni penban ya kini ki hab ki bril ngasuk kemen ba lembak ni ke jingelang lembak ni ke jingelang ke bangilong hak ni berai dol dem ngiyok semua pat eko kubor ke bapa ya ke baki hep ke berit ikwa pelat yaki nama kidai maki kilawai ke pernai ikut samla jengi kidai maki kilawai ke pernai na ke benta ke jait benril na ke benta ke Shillong Mawlai ke jingkela ke ulang salang kawan kan ni ke jingkela kam dai ben put tangkat ni kan dai ben continue bat kidai ben hikai ru yaki wei ru bagi dai ben persat mesir ru yaki wei bakin kiar kelak ke yai kenang bak Shillong Mawlai kelong ke bebet ke bebiang ke balai na ke sniu ke sme ngan Snem kidai ki Snem biyo ket sudah yuso na ki arhu Snem don ketu kan ni Snem kiba pi kendu jinge bat pimla ban khet yuso don ketu kan ni ru na ki tu ki jing temu jing pi hakini ki khat khandai Snem kan ti ki don lese ki ba pimla ban pelong ru te don na pren jing pi bede pa piyo e taka 100% marks tingang aso gon ong ma kini ki e ki ba pile e khat khandai Snem ki ba menshwa ya ki ba pimla ban kenjo e ki ngaso bon ong ba ki tupat ki ki stepping stone nomor ki failure si ki de gitu ki map ki bedro apa ka Johnny ke jongpi o ki dot ki bedro apa ka map ka jongpi ban connect pat sa ke ki belong wonderful amazing and beautiful te kum gini ki jing ki jing sitam ba pi kendu hak ba pimla ban achieve ye gini ngaso bon ong ba ya kita wat jubu teng wat jubu no skendong hendrai pen bahaya ki kini ke jing ur jung pi kan ke jing kelon jung pi kini ke jing ile kendai Snem ki ba phim chimla ban yo khat yu so kan mau ha ki dei pat ki tu kan ki nuksa ki ban pen baha pat ki pi ban poi sa ka thong tenga so ban ong ba khlamda bun kitin ne khlamda penjrong ye kini ke jing keren namar ba ka sakari ke si ke bathang phi song persa nang tu ti bat ki donski program ki ba pher habang awan hang ni ngai i gini ki pautuli ki competition ki ba phila mang lupa nam tau nu Snem jong u ar hajar ar pho san ba pistang matasi ba phin ya shadu u ar phun riu ti ki bun ba ki dancing singing mau pon nang ta ka cricket football basketball arm wrestling am i ring i tang ta ka ngai kita ka meet ke bani khun hang tai mo ngadang mut tharai ngan wan ngan ajing kran bitang ka arm wrestling hareng nda poi sodong sokun ki don lut kita ki jingi kun ki ha ki kom ki bapher tinga song ni sports te main kalong ba ka pi peni thu ay ka sports sakini ki habrit ki samla ki longpa bar ki balasan kumju sabaro aga jinglong jong kamet ke bapher jong ginong sok sinong jong ka Mawlai ngasubon ong ba nga ai ga jing thap kti ka ni ka kunhun bala penyat bala tip ya ka ni ka penitho ka sports ha ka long yeng jung phi ha ka sinong jung phi bat ha ka imlang ka salang ka jong phi sports su kam dai pher than na kar kom bangi ong ban pulikot lani ban krekot kani ru ga ju hi ladang i ong ya ka arm wrestling ka silong bangi song ya khun tang ya kti lang di ong ban krekot ka silong use tang ya ka brain tang ba na ong pi ba ka sports su kam ya pher than na ka jing krekot ka long pi don kam ya ka mental health pi don kam ya ka physical health ta pi don kam iya ka jing skill ju pi ka ba pi don khnang ba hila ban achieve ya ka wei ba ka wei ban su ong ba ka sports kadai tang ban shupen ki met nari kam dai kum ka arm wrestling kum ki wei ki games kum ki wei ki benta kum ki dancing lani kum ki mau point pi hap pen pen kam ya ka skill te mat kani ka sang samla ka kwa e ban draw out ban wan ra ban say ka skill ka talent ka ba ki khun samla
bagi hybrid nang tagi long pa ki don apa ka Mawlai ban pen I ya kata talent bat sei bat imat pri Seng Samla nang tapin sajit ne ikini gi balong very talented nanti balong qualified kat kum ketuka kriteria ka bagibo ikini gi Seng Samla ki don ya ka ai ka thong ka ba lesi kam day ka ba ngaramut try ki celebrate ikini ka 20th celebration anniversary ka long pa kinlet picnic nang ta don mi gitu ki jingdi pen buat kindiat benya subah andre kam dei kum ta ka dei persya ya kata bat da ka bang ngin ya subah da ka bang ngin ya kemen ngin ya yo ru ka jingko jingkya na ka ni ka kam sports mangidon te I wish you ngongi pi ki Samla all the best sakani bat nganget baga Seng Samla sisin baga penitu kini kala don lupa ki kendon bat ki an bi ki kanun kenang ba pintrei bat pinleka ki pinsim bata da ka disiplin bat ka disiplin ka ki bu ki komdei ki khang ki ECEP re ki kwa EP ki mol EP ki nocho EP ki sandur ka long ren yang jung pi hadu haye nga samru ha sports pin chulek lumar na bar jung ulan out ka bamut ba kini ru pin chukuran kemar ki tinsi ki tensang ha ka por bidang ile kai ha por bidang syat ne pin chile ki kam klem kor kini ki president big secretary jung samsala ki nong out ka Seng Samla Mawlai Pyllun ban pen longkam yang yo ka jing thap tiba la declare la open ya ka sport hai pre ano ko jing tap Snem isu ya pre ko ba ni ba tam yes kem kro ki kinu jing pre on Hawaii la kalau kena dah betah jangan Snem yang diikut hal untuk kata kena yang ibu buat yang lukir itu kata kajing lihat nyam kajing kom pada kajing Hawaii kalau long siapa ibu kami pim yang ni kepuan dah sebab buat lukir yang kita buat kerjaan ya kasang semula mulai Pyllun kemalamat pang di rumah manajemen bagi nanghe kenang san harga perhat keperluan lagi baik kenal hit yang sandru harga jiroi ke Jepang habis dia ulang kesalang di teknik kentian di ngikis kem ba Lyngkhuh kiek kaba kasang sebelah waktu bukan ot nek porta bat mangiru ira ban simata dia bagi simata kiek ngin sim dalam jikmen bat ngin simru su ba nang ni khmat ngikis kem di ba kiek ngin yo shun mat ia ke jikmen hagibun ilang teknik kentian boleh sibun